jied, nga dei u nongïalam paidbah. Kaba u paidbah hi u jied ïa nga ban pynlong u sordar. Te kane ka daw kaba pynlong ïa nga ba ngan ïeng hangne ka long, ka dei pat ka duty ka jong nga ba ngan mih shakhmat na ka bynta ka jong phi ki paidbah. Sngewsih ban ïathuh ha kajuh ka jaka kaba nga ïeng. Kijuh ki briew kiba wan canvass ha ka por election, kiba pura, kiba khlei ki jubab, bad kiba ju ong ba ngi ïeit jaitbynriew bad ngi ïeit ri. Hynrei mynta ki dei kijuh hi kiba die ïa u paidbah bad die ïa la ka ri. Ka jingsangeh kamai jong ki kali ka la dap shi taïew thik mynta ka sngi. Ha ka 2 tarik u Rymphang 2021, ngi ïohi lyngba ki lad pathai khubor lyngba ka Nongsaiñ Hima, lyngba ki synjuk jong ki kali kamai ka Shillong bad ki jylla baroh kawei, ki la maham ïa ka jingeh, da kaba jingeh ïa ka sorkar. Ba lada ka sorkar kam pynhiar ïa ka dor jong ka petrol bad ka diesel, kin pynlong da ka jingsangeh kamai ha ka 3 tarik u Rymphang 2020. Kata ka long ha ka sngi ïew kaba dang shu dep. Dei ha ka 2 tarik Janmiet, kum u nongïalam shnong uba u paidbah hi u la tynrong ban peit ïa ka khia ka shon, nga la sngewdei ban mih shakhmat. Bad dei na kane ka daw ngam banse ba nga hap ban mih shakhmat ha ka 3 tarik lyngba ki lad pathai khubor bad ki Battersea TV. Bad nga khot nga wer ïa ki seng bhalang, ïa ki nongtrei mon sngewbha, ïa ki MLA ba kin mih shakhmat ban tynrong lem ïa ka jingeh kaba u paidbah u mad. Kaei ka daw kaba pynlong ïa nga ba ngan mih, hato tang kane ruh ngam don? Hynrei kum ki nongïalam pat ngi tip bad ngi thikna haba ka bai kali ka la kiew, ka bai shong, haba ka petrol ka la kiew, ka bai kali ruh kan sa kiew, ki mar ki mata ruh da kaba shai kin sa kiew. Da ki jingbym banse, ki trai kali, ki nongñiah kali ki hap hi ban pynkiew. Te hangne nga ïeng ha khmat jong phi ki paidbah, nga kyrshan ïa ki trai kali, ki nongñiah kali, ïa ka jingïakhih ka jong ki, ym ba nga kyrshan pat ban pynkiew ïa ka bai kali. Paidbah ba ïeit, sngewsih ban mih na ka por sha ka por. Hato nga buh ka jingkylli, ki MLA kiba leit ban shong shuki hangtei hapoh Assembly, ma nga ba pynlong ïa ki ban ïoh ban shong shuki? Dei ne em ma phi ki paidbah? Te lada dei ma phi ki paidbah, ki dei ban sngewthuh ba ka 2023 ka la jan, kajuh ka jaka kaba ki kin sa wan ban khlei biang sa shisien ïa ka jubab nga. Sngewsih da kaba burom, ngam don nongshun, ngam don paralok, ïa ka jingshisha nga hap hi ban kren. Ka sorkar MDA ka la don bynta lang bad ki seng ri lum bapher bapher, bad ka UDP dei ka dei ka rongser kaba heh duh. Sngewsih ban ïohi lad pathai khubor lyngba ki issue kiba pher bapher, lyngba u President ba don burom jong ka party UDP u ju mih da kaba kyrpad ïa u Conrad Sangma. Hynrei nga ong, lada ka UDP ka dei ka rongser kaba heh duh bad ka party kaba heh duh ha ka sorkar ka MDA, kam dei ba kan kyrpad, hynrei ka dei ban hukum bad ban weng ruh ïa ka jingïatreilang bad ka sorkar MDA lada u Conrad Sangma um sngap. Ka dei ne em? Te balei, te balei? Paidbah ba ïeit, map ïa nga, ngan kren ïa kaei ka jingshisha. Da kaba shim da ki khajna lyngba ki nongkren kiba la leit noh, da ki shi naya, ki shi tyngka, ki ar tyngka, ha ka 2023, hashwa ba ka Election Commission ka la ai ïa ka lad ban rung na kawei ka shnong sha kawei pat ban canvass. ki thied hi da kato ka pisa ka jong nga bad ka jong phi. Paidbah la ïohi, ka dei ka por ban kyndiat bynriew noh. Ngi ïohi ha ki lad pathai khubor ha ki sngi ba dang shu leit, lyngba ki jingjia ha ki border area, haba ki paidbah ki shem jingeh, ki leit sha ki shnong ki thaw. Ynda la dep na ki shnong ki thaw, ki leit sha ki police department ban ïathuh, ban weng ïa ki jingeh, la ka long ha kano kano ka rukom. Hynrei sngewsih bad ban ïohi ha ki lad pathai khubor, bad ha ka bor jong ka aiñ, ki police jong ka Assam ki nud ban jrong kti, ban thombor pat ïa ki kynthei ki khynnah. Kaei ka daw? Ka daw ka long ka jingsynjor jong ki nongïalam jong ka sorkar. Lada kum ki nongïalam shnong ngi long kiba synjor, thikna ba ki shnong kiba la marjan ruh kin sa ïa mih ki jingkajia. Te ha kane ka por, kum u nongïalam shnong uba ju don bynta ban ïakit ïabah na ka bynta ka khia ka shon jong u paidbah, nga hap hi ban mih shakhmat ban ai ka jingkyrshan ïa ka JAC, ki trai kali ki driver, namar lyngba ka jingpynkiew dor ïa ka petrol bad ka diesel kan ktah ïa ki kup shiliang, ki sem shiliang, ki duk ki suk, ki nongshong ïew, ki nongshong hat, khamtam ïa ki nongbylla. Phi la ju ïohi ba ka sorkar ka thaw ïa ki policy na ka bynta jong phi ki duk ki suk, na ka bynta jong phi ki nongbylla. Hynrei ngim ju ïohi ha ka por ba ka wan ka lockdown naduh ka 22 tarik u March 2020. Ngi ïohi lyngba ki lad pathai khubor, lyngba ka Labour Department, ka la sdang ban pynbieit da kumne da kumta ba kito ki nongbylla baroh, kiba naduh ki nongsait jaiñ, ki nongshong ïing, ki nongtrei ha ka dei dei ba ki bylla ki nong, ka sorkar kan pynthep ei ha ka dei dei ba ki pisa. Nga buh ka jingkylli na ka 51 klur kaba, na ka 399 klur kaba ka sorkar jylla, ka sorkar Meghalaya ka la pynlut ha ka dei dei ban ïakhun bad une u khñiang jingpang Covid lane Corona. Nga ïohi 51 klur ka dei ha ka tnat labour. Hynrei ba sngewsih pat ban ïathuh, tang bun ki nongbylla sngi ki bym pat ïoh ïa kane ka hok ba dei ban ïoh. Mano ba paw? Dei kito ki nongïalam kiba shong hapoh Assembly, khamtam ki cabinet minister. Ha ka por ba ka don ka lockdown, nga ïohi ki cabinet minister da kaba burom tang shiphang lane khatkhat ki ju lum ïa ka review meeting ban thaw ïa ki aiñ thlak pyrshah ïa ki paidbah. Ki paidbah mynta la shi taïew pura kim lah pat ban lum ïa ka review meeting ban khot ïa ka synjuk jong ki nongkamai kali sha ka miet ban ïakren, ban ïapynbeit, ban weng ïa ka jingeh kaba u paidbah u ïakynduh. Sngewsih ban ïathuh hangne, dang don ki shnong kiba hap ban ïaid da ki phew kilometer ban wan sha ki ïew ki hat. Dang don ki shnong kiba hap ban ïaid da ki phew kilometer ban leit pule puthi ki khun ki kti. Te kane ka wanrah ka jingeh na ka bynta ka jong ki. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, khublei shibun.